Kani gadega Pati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Hadin balami ke jingkan tho, yau MLA jongkani ke samai ke balacan kot no na Nongstoin constituency uba Diostarnes jendiang ubolong ru ukertong jong kasang HSPDP hakani ke election bamenta ubnai. Baulapan ken yaki kendon jong ka Model Code of Conduct ke balapan jari dak Election Commission of India. Hakakan retorik mentau ubnai pan. Hakaji kendo bagi nong pathai kubor uba Diostarnes jendiang ulakan tat war kumbalami kubor. Baula ongru bakani ke jingkeno persaya u baulapan ken yaki kendon jong ka Model Code of Conduct kadai tangkabut jongno rejongno ban pentok briai kerteng jong u. Nama ulala yesim mentah hakaje lang ke badai ke kambalang kaje lang ke baikran betek tang halor kikam sakri blai. Nakaliang jong ka election kila ay syukos notis nga mentah kasngi ngalayo igani ko order ba nakaliang jong ka election commission jong dari India kila upsop pahala ni kila pej punya igini ki jingi kendu ke jongi ha tu tarik ba kilap ye jing sha ba kamdon kata ka jing keno umba keno ikut kubor bunga Kenya kemudian keduf kontok ka punya igini ka election igini ka auni bunai ta tinmar kata nakaliang jonga nga ai kublai kerpang ya ka election office jong deputy commissioner bala rai ba ka jing lech chonga ha to meeting ha to sngi kam don ganu ka pendon ka banga pen khen bat larai sendon ban pundu pendam ni ban drop no sendon ya gani ka case ka ba kila ai nga ka notice ka ba kila ai nga benar kata gani sngi nga pensai ba kini gilat pathai kubor bagi don ru kijing keno belum kami kibala sosi bahai gani kibala sosi thang na ka ba kitip ka ki ong ba la benar ba ngal tu election timar kata ni kerpat ki long kami ki kersan ki jonga ba ka ba ngalai chaganu kono ka meeting na ni ngalai chaganu no jing lang ru ngam sem ngalai ta ka jing bom sothu jonga ndrei ngalai ta ka jing sothu ka jonga ba ngatip sai ru ba ngalai na ka benta ka jing ha khamtam abang ngalai ka tu jing lang ka jing khot jong ka Miap district pagkadai ke jing khot jong ka balang ko nim don kono jing kren politik timar kata kani ke jing kono hakilat pathai kubor khamtam ba ngalapan Kenya Model Code of Conduct kalai lam baklai pai ba ngapun sai ki pai ba ba kani ke jing kono umta kala khoi war ba kamdon issue bala drop sundon bala put sundon ye kani ke jing kono ta ka election commission jong kari India di luar ya pergi pada apa opinion ya siapa ni opinion rap hagi benta kiba nagaliang jong gino persen gino ni kimbom syairu sobaban ya rap lem ban persai ba kamdon gunu jingar totin nagabenta ba nagaliang jong akum kandidat na penken je gani rei kani garai ka bag election commission jong dari India khamtam jong ka office jong deputy commissioner jong election jong West Kazil district ka pausai munta lumba gani ka order ka bami ka khasan trik jong munta ubnai ka bala tha ban ka bala ai ko piru yanga ka kamdon ganu bejing kun ya Model Code of Conduct hakali yang war khoi jalor tu sngi